Ym pat ju don kano kano ka ri ha ka history jong ka FIFA ba kano kano ka ri kaba don ha ka ranking kaba nyngkong duh ha shuwa ka World Cup ba kan ju rah ïa ka nam la duh ha ka World Cup. Kumta kane ka la pynkhuslai mynsiem shisha ïa ki nongkyrshan jong ka ri Argentina. Namar naduh ba la sdang ka FIFA World Cup ha u snem 1930 haduh mynta u snem 2026, ba kano kano ka ri kaba don ha ka ranking kaba nyngkong duh ha shuwa ban sdang ka FIFA World Cup, kata ka ri da lei lei kam pat ju ïoh ïa ka jingjop ha ka World Cup. Kumta mynta u snem 2026 ruh ha shuwa ban sdang ka FIFA World Cup 2026, na ka jingïakhaid noh jong ka Spain bad ka Iraq, na ka jingmad namrem noh ka France ha khmat ka Ivory Coast. Kumta mynta sa shisien pat shuwa ban sdang ka FIFA World Cup 2026, ka Argentina ka la kiew biang sha ka kyrdan kaba nyngkong ha ka FIFA ranking. Bud ba ar pat ka Spain, bud ba lai ka France, ba saw ka England, ba san ka Portugal, ba hynriew ka Brazil, ba hynñiew ka Morocco, ba phra ka Netherlands, khyndai ka Belgium, bad 10 ka Germany. Kine ki dei ki top 10 ha ka FIFA ranking shuwa ban sdang ka World Cup mynta u snem 2026. Kumta ruh la ong ba katkum na ka history jong ka FIFA, ba kano kano ka ri kaba don ha khlieh duh ha ka FIFA ranking shuwa ban sdang ka World Cup, kata ka ri kam pat ju jop ïa ka World Cup. La hato mynta u snem 2026 ruh kane kan jia thik ïa ka ri Argentina? Namar ba ka Argentina ka don ruh ïa ka jingangnud ban khur biang ïa ka champion ha ka World Cup mynta u snem 2026. Ym dei tang ka Argentina marwei kaba don ïa kane ka thong ban khur ïa ka nam la duh ha ka World Cup. Na ki 48 tylli ki tim kiban ïakhun ha kane ka World Cup, baroh ki don ïa kajuh ka thong ba kan dei kum ka la duh ha ka World Cup. Kumta na pdeng jong kine ki top 10 kiba don ha ka FIFA ranking bad kiba dei ruh ki tim kiba khlaiñ bor, mano tharai na pdeng jong kine kiba don ha kane ka top 10 FIFA ranking kiba lah ban poi final mynta u snem 2026? Hynrei mynta kaba la pyndiew mynsiem ïa ki nongkyrshan jong ka ri Argentina ka dei namar ba wat lada ka Argentina ka la kiew biang sha ka kyrdan kaba nyngkong ha ka FIFA ranking, hynrei katkum na ki history kiba la leit noh, namar ba ym pat ju don kano kano ka ri kaba don ha ka FIFA ranking kaba nyngkong duh ba kan ïoh rah ïa ka nam la duh ha ka World Cup. To ngin sa peit sa mynta u snem 2026, la hato kata kan long thik kum ha ki snem kiba la leit noh, lane ka Argentina ka dang lah ban bteng biang ïa ka champion ha ka World Cup kumba ka la leh ha u snem 2022. Namar mynta u snem 2026, 48 tylli ki tim, bad na pdeng jong kine ki 48 tylli ki tim, bun ki tim kiba khlaiñ bor kiban sa mih madan ha kane ka FIFA World Cup mynta u snem 2026. Ym tang kine ki top 10 ha ka FIFA ranking, hynrei nalor kine ki top 10 ruh ki dang don sa kiwei pat ki tim kiba khlaiñ bor kiban sa mih madan ha kane ka FIFA World Cup mynta u snem 2026. Ha kaba ka Argentina kaba don ha ka Group J ha ryngkat ka Algeria, ka Austria bad ka Jordan. Ha kaba ka Algeria ka la lah ban pynlem noh wat ïa ka Netherlands ha kane ka jingïalehkai paralok kaba dang shu dep. Kumta ruh ka Argentina ha ka World Cup kan sa mih madan nyngkong ha ka 17 tarik ha ka por 6:30 mynstep pyrshah ïa ka Algeria. Katba 3:00 mynstep sngi U Blei kan sa don ka jingïalehkai paralok pyrshah ïa ka Honduras, ka Brazil pyrshah ïa ka Egypt, ka England pyrshah ïa ka New Zealand, ka United States pyrshah ïa ka Germany, katba ka Portugal pyrshah ïa ka Chile kan sa dei mynta ka miet ha ka por 11:15. Khublei shibun.